Ka jingrwai nga sa ïa shu shaw. Te mynta nga shu ai tang ine i power ba lyngkot iba nga shna mynnin. Te tang ba shuwa ba ngan ai jingrwai tang shi kyntien. To wan noh i madam ba la tuh ïa ka por. Ban shu phong da kajuh shi kajuh ka sut 25 snem te tang ka dien ksai ruh ym lap shuh te. Ha? Dei ne em? Donkam ka jingkylla. Te tang kumne mo. Te to. Oh. Oh. To. Oh. Oh. Ah, u don u soh Niamtra. U don u soh Niamtra. U soh Niamtra ba la i bha. Ki bun ki nongkhyrngeit tang ban ïoh pynjot pynpra. Oh. Oh. Ah, paidbah ba ïeit jong nga. Paidbah ba ïeit jong nga, kum kane ka por mynta. Ba ïoh phi kum bakla, ïoh phi ngop ha ka tyngka. Oh, tiu. Ah, pyrkhat lawei ki khun, pyrkhat lawei ki khun. Ïa pateng ka ban sa wan. Lada phi jied bakla, jingsahdien baroh shirta. Oh, tiu. Jingsahdien baroh shirta. Oh, tiu. Ka dei ne em? Te lem no? Ngi donkam em i Bah Phieng Syiem? Ah, ngi don i Bah Phieng Syiem. Ngi don i Bah Phieng Syiem. U dei u briew ba biang. Donkam ka bor na phi ba ngin phah ha assembly. Oh, tiu. Ah, shibut te ka jong phi, shibut te ka jong phi, shibut ka dei kaba ka dor. Lada phi jied bakla shano lawei jong ka jylla. Oh, tiu. Tang kine kyntien ngan sa ai ba shu shaw ka jingruh ngan sa ïa shad. Mo. Ha ka kti. Ha ka kti. Khublei shibun i paidbah baroh.